Ka jing bat ka jingpynbha ka jong Blei u Jesus Christ shapi hagani ka sngi. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong Blei, inya pole na ka shithi shikinong Rom, kalanong ka ba pra, ka khot ka ba arpu pra. Ka kintien ka baong bat ïatip ru ba kiei baroh ïatrei lam. Ya ka ban pynbha ya kita ki ba ieit U Blei. Ya kita keiñ ya ki ba la khot katba ka jingthmu jong. Hatu fitip, hatu pi ieit U Blei, hatu fitip bafidon apo ka jingthmu jong U Blei. Lara fi ieit U Blei bafidon ha ka jingthmu ka jong Blei, pidon kam bantip. Baki kiei baroh ïatrei lam na ka banta ban pynbha yangi. Kani ka pen I ba U Blei udon ha ka ket baru sinshar. Kumba upenyat ya ki ayam badi ki snam badi ki por. Upenyat ru ya ka jingem ka jonga bad jongpi. Utip yang nga bad pi nadu kle adu kchat. Baru tip na dong shadong. Ya ka met ka mensim ka jingmut jong perkat. Bad U Blei u ya lam yang nga bad pi. Haman lagi second jong ka jingem. Kumba ngila ban ring ban penhir mensim. Kadai ka jingpynla ka jong Blei, kum taru u ya lam ya ka jingem ka jong abad jongpi. Bat kiei baroh ïatrei lam na ka banta ban pynbha yangi. Henry om baroh ki jingja ki dei ki babha. Baroh ki jingja ki ïatrei lam ban pynbha yangi. Henry om baroh ki jingja ki long ki babha. Kum ka jingpang ka jingshitom, kam dei ka jingja ka baba. Ka bat ka jingele, ha ka yok ka khot, kam dei ka baba. Ka jingdo no ye ki ba ieit ki ba thon, kam dei ka baba. Ka jingdo no ye ki kam ki jam, kam dei ka baba. Henry kini baroh ki jingja wat la kim dei ka baba. Ïatrei na ka banta ban pynbha pat ya ka jingem ka jongi. Hagani ka sngi le se fila ban kan mau ya ka por ka blalek ka ba menen ka ba menshi sngi hagi benai ka blalek lane hagi snam ka blalek. Hatu don ka jingja ka bam sngo tanat. Hatu don ka jingja bar ka jingai lenti ka ba phim poi perkhat ba phim khmi lenti ba phim kwaru ba kanja. Henry penban ka wanja ha ka jingem ka jongpi. Kan mau ka ni baroh ki jingja ki ïatrei lam na ka banta ban pynbha ya pi. Kei ka ta ka jingpynbha ka ba U Blei ïatrei lingba ki jingja ba bon rukom ha ka jingem. Kata ka jingpynbha ka dei keiñ bangin long ki ba shidur pat ka dur ka jong U khon jong U Jesus Christ. Kelaban shem bikit khot ki ba hadin jong kane. U Blei kwai ban penwandur ya ka jingem ka jongi kum ka jong U Jesus Christ. Ka jing sngoret, ka jing jam nuot, ki so jong U mensim, ki ba yaisha, ki pendam ha ka mon ka jong Blei, ha ka mon ka jong pa, ki jing long baroh ki jong U Christ. U Blei kwa bangiru ngendon kumta. Tadena kita daw U Blei uju snadur uju penwandur ya ka jingem ka jonga bat jongpi bangin long kum Jesus Christ. Lara kini ki jingja ki baja ha saudong ka jingem jongi ki penwandur ya ka jingem ka jongi. Ken ma U Blei u ieit yangi. U Blei u kwa yangi bangin don bat u shaki bam jukat. U Blei u kwa yangi ya ka ba ngin long kumu Jisu ha ka ba ngin yo ya ka jingkentiu ya ka jingkelku hadien jong ka jingyai lenti ka ba tang kendiat por ka jingtenjo ka jingsha babon rukom kumba ukres ulayat kum taru ngin yan ka lenti ka ba kim ngin jet namar ka ya lamken sha ka jingem ka ba pam jukot. Hagani ka sngi ka ba menta Tungin pen kemen dia laga jong ke jingem. Compare ke eke baja.
lese ka wan ka jing do man siam kan rei tuangin pen klanya la ka jong ka man siam da ka baong ki jing ja baroh ki ïatrei lam na ka benta ban pynbha yanga. U Blei ka jing sok unong kat bat pi ha ka di ka singi baroh ka we per wan nom klat U Blei u ieit japi kum ba pi long. Amen.